Kyrpad eh ba phin ym ïakhih, hynrei phin ïeng beit ha ki jaka kaba phi don. Kata ka long ka jingkyrpad rit na pdeng na ka liang ka jong ngi. Sngewbha ba phin don beit ha ki jaka kaba phi ïeng, bad wat nym ïakhih, namar la ïa kham ïa katne, ïoh ka don kano ka jingjia kaba sngewsih. Khublei shibun. To ngin ïa long jar jar, ngin ym ïa halla than. Te kumjuh ruh la kyrpad ïa kine kiba ïakiew sha ka rynsan ba kin ïa hiar noh shapoh namar ba dang ïa donkam khyndiat ba ngin kren hadien ba kine ki rangbah, ki la ki rangbah nongïalam jong party ki la wan phai napoh ka jingïalang. Te ngi la kyrpad rit ïa phi baroh ba phin sngewbha ban ïa shah shitom shiphang ha kaba u ïoh ban pyndep ïa ki MCA baroh kiba mih na kata ka jingïalang bad phin sa ïohsngew kumne hi sa shiphang ïa kaei ka rai kaba la mih nangtei na ka jingïalang nangtei na Secretariat. Te long kaba jai jai, wat nym ïa khynñiat, wat nym ïa khih than namar kan sa pynshitom hi ïa phi hi kiba ïa don ha kane ka jaka.